Ngi em ha ki sngi kiba eh. Ngi em ha ki sngi kiba jynjar. Ngi em ha ki por kiba khim na bynta kata kata. Ba ngi ngeit ba kane baroh ka dei kata ka plan ka jong U Blei kaban lam noh ba ngi ngin kot noh lane ban poi noh sha kata kaba kut. Bad shen shen ngin ïohi kata kaba kut. Kaba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ka dei keiñ ban pyndep ïa kita kiei kiei baroh ïa kiba la thoh ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa ban poi noh sha kata kaba kut keiñ bad U Jisu u la jan eh ïa kaban wan. Nga kwah ban ïa bynta shi khyndiat na ka ktien ka jong U Blei, na ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 36, 37 bad 38. Te uwei na ki Pharisi u la khot ïa u ba un ïa wan bam ja bad u. Kumta te u la rung hapoh ka ïing uta u Pharisi bad u la shong shaniah ban bam. Ha khmih, ka briew ha kaba ka shnong kaba long kaba pop, haba ka la tip ba u shong shaniah ban bam ha ïing uta u Pharisi, ka la wallam ïa ka dabi alabaster ka jingsleh. Haba ka la ïeng ruh hajan ki kjat jong u na shadien, ka da ïam, ka la sdang ban sait ïa ki kjat jong u da la ki jingjia ummat, bad ka la ñiad da u ñiuh khlieh jong ka, bad ka la doh ïa ki kjat ki jong u, bad ka la pynsleh ïa ki da kata ka jingsleh. Te ba uta u Pharisi u la khot ïa u, u la ïohi, u la kren ha lade, u la ong, lada une u long u nongïathuhlypa, un da ithuh kaei bad kaba kumno kane ka briew kaba ktah ïa u ba ka long kaba pop. U Jisu te u ïathuh, u la ong ha u, Ko Simon, nga don ei ei ban ong hangne. U te u la ong, Ko Nonghikai, to ong. Bad U Jisu u la ong, uwei u nongairam u la don arngut ki nongkitram. Uwei u kitram 500 tyngka, bad uwei pat 50. Te haba kim don ei ei shuh ïa kaban siew, u la map ïa ki baroh arngut. Namar kata, to ong, uno na kine kiban kham ïeit tam ïa u? U Simon te u la ïathuh bad u la ong, uta nga mut uba ïoh map ei ïa kaba kham bun. U te u la ong ha u, me la bishar ïa kaba dei. To ngin leit sha ka jingduwai. Blei ba ïeit, ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por jong kane ka shitom jong ka sngi, A Blei jong nga. Ngi sngewnguh, Trai, ba me shah ïa ngi ba ngin don ha kane ka jaka, ko Trai, ban ïakren ïa ka ktien ka jong me, ko Trai, bad ban ïathuh ban pynkynmaw ba ka jingïeit ka jong me ka kham khraw ban ïa kita kiei kiei baroh ba ki briew ki ïashem ha ka jingim ka jong ki, ïa kiei kiei baroh ba ki briew ki leh ba ki la bakla ka jingim ka jong ki, ko Trai. Trai, ngi sngewnguh namar dei ka jingïeit ba ka jong me kaba pynlah ïa ngi, ko Trai, ba ngi lah ban ïeng ha kane ka khyllipmat, A Blei jong nga Trai. Ngi wan ban shim authority ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ngi teh, ngi kuh mynsiem jong ki jingdum baroh khoit ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nasareth. Ngi kren ïa ka jingpyllait, ngi kren ïa ka jinglaitluid ha kane ka por, kane ka kynta, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nasareth. Trai, ngi sngewnguh namar ka ktien ka jong me, Trai, ka ong, ha khmih, ngan long ryngkat bad phi haduh u buaid jong ka pyrthei. Bad hangta, Trai, ba me don, Trai, ka jinglaitluid ka don hangta, Trai, ka jingpynkhiah ka don, ka kam ba ka don, ka mynsiem bymman ki thep na ka jaka namar ka jingryngkat ka jong me. Trai, ngi sngewnguh namar kata, ha kane ka por ngi aiti Mynsiem Bakhuid jong U Blei, men shim ïa ka por ha sap baroh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Nga kwah ba phin shah shkor khyndiat eh. Ngan ym pynjrong ïa ka jingkren ka jong nga ha kane ka por. Hynrei ngi don ïa ka jaka ban pynkynmaw ïa ka jingïeit ka jong U Jisu ïa ka jingim ka jong phi. Lym don dei ka jingïeit ka jong U Jisu, phin jin da la don ha kano kano ka jaka. Lymda kam dei ka jingïeit ka jong U Jisu, phin jin da la leit noh na kane ka pyrthei. Katno ngut kiba ha ïing ha sem jong phi, katno ngut ki paralok kiba phi ïeit, katno ngut ki paramarjan ki jong phi, kiba phi phin khmih lynti ki la leit noh na kane ka pyrthei. Hynrei ma phi phi dang ïeng, bad ma phi phi dang shah shkor ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren. Nga kwah ban ïa phi, kata ka dei ka jingkyrkhu kaba khraw bad ka jingïeit kaba khraw ka jong U Blei. Haba ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngi shu pule mynta, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba la don uwei u briew bad ka kyrteng ka jong u u dei u Simon. Une u briew u dei uwei na ki Pharisi. Pharisi ka mut kiba stad niam, kiba don ïa ka jingtip ïa ki Torah, ïa ka aiñ na ka Old Testament, kiba tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha kawei ka sngi ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u la khot ïa U Jisu ban leit da kaban bam ja ha ïing jong u. Da ka jingkmen u la khot ïa U Jisu. Namar lada ym dei ka jingkmen, un ym jin da la khot ïa U Jisu. Hynrei namar ba u la kmen haduh katta katta ba u la ïohsngew ïa ki jinghikai kiba kordor kiba U Jisu u la hikai bad u la shahshkor ïa ki. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ba une u briew Simon, uwei na ki Pharisi, u la kmen bad u la khot bam ja ïa U Jisu ha ka ïing ka jong u. Hynrei katba U Jisu u dang shong shaniah ha kata ka shuki, ïa kaba ha ka miet, ïa kaba u dei ban bam ïa kata ka jingjia, ïa ka jingbam ja miet, la don kawei ka briew. Bad kane ka briew ka dei kata ka Mari nong Magdala. Kane ka briew ka Mari Magdala. Bad kane ka Mari nong Magdala ka dei kawei ka briew kaba la mad ïa ki kam ba ïa kaba U Jisu u la leh ha ka jingim ka jong ka. Kane ka briew ka la don hynñiew ngut ki ksuid. Ka dei kawei na ki nuti. Ka dei kawei kaba la shah kyntait ha ka imlang sahlang. Ka dei kawei na kita kiba ka imlang sahlang ka bynthiew bad ka kynshi ïa kane ka briew bad kam don shuh ïa kano kano ka lad ha ka jingim ka jong ka. Ka pyrthei kaba ïar ka la kylla long kum ka jaiñrumal ïa kaba la shu khem ha ki kti ki jong ka. Ka pyrthei kaba ïar ka la kylla long rit ha ka jingim ka jong ka. Kat shu kaba ka ka leit ka tyngkhuh, kat shu kaba ka ka leit ka mad ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong ka. Namar ka rukom im bad ka rukom long ha ka jingim ka jong ka. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba katba U Jisu u dang shong ïa ka ban bam hangta hapoh ha ka ïing ka jong u Simon, uwei na ki Pharisi, kane ka briew ka la wan bad ka sdang ban dem ha ki kjat ki jong U Jisu. Ka la sdang ban dem ha ki kjat ki jong U Jisu. Bad aïu ba ka ka leh hangta? Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba kane ka briew ka la sdang ban ïam. Ka la sdang ban ïam bad ki ummat ki jong ka ki la shlei noh ban jaw ha ki kjat ki jong U Jisu. Ki la tuid, ki la shlei ha ki kjat ki jong U Jisu bad ka sdang ban ïaid ïa kine ki kjat ki jong U Jisu da u ñiuh khlieh jong ka. Kam don ïa ka jaiñspong kaba paka namar ka dei ka nuti. Kam don ïa kata ka jingitynnad ha u ñiuh khlieh jong ka namar ka la shu ïeh rangit namar ba ka dei ka nuti bad ka riewsurok. Hynrei ba ka ïohsngew shaphang U Jisu, ka don kaei re kaei kaba ktah ïa ka jingim ka jong ka bad ka la wan bad ka la sdang ban dem ha ki kjat ki jong U Jisu. Kam nang ïa ka ban ong ei ei ruh, tang shi kyntien ka khlem ong ei ei ruh em. Hynrei ka la sdang ban ïam. Ka la ïam, ka la ïam, bad ka la ïam, bad ka la sait ïa ki kjat ki jong U Jisu da u ñiuh khlieh. Kam ong tang shi kyntien ruh, ka khlem ong ko Kynrad to map ïa nga, ka khlem ong ko Kynrad to duwai na bynta jong nga. Kiba bun bah ki briew ki Khristan ki wan sha ki pastor, ki wan sha ki nongïalap, ki ong ko bah, ko kong, ko pastor to duwai na bynta jong nga, nga mad ïa ki jingeh. Pynban kane ka briew ka khlem leit sha U Jisu ban ong ko nonghikai to duwai na bynta jong nga. Ka shu leit bad ka sdang ban ïam. Bad ka jingïam ka jong ka, ka ïam na ka jingïam kaba kthang, kaba mih na ka dohnud ka jong ka. Lok ba ïeit, bun bah ki briew ki wan sha ki briew ki jong U Blei, ki wan sha ki pastor, ki wan sha ki nongïalap ban ong duwai na bynta jong nga. Katba hadien ba ki la ïoh jingduwai, ki la leit ba ki leh beit kumjuh ïa ki kam kiba ki ju leh, kam don ïa ki jingkylla. Hynrei kane ka briew ka khlem ong tang shi kyntien ruh ban ong ko nonghikai, ko nonghikai to duwai na bynta jong nga. Namar ka kthang palat bad ka sngew ba kam don ïa kata ka jingryngkat dor bad ka imlang sahlang. Lok ba ïeit, lehse don na pdeng jong phi ha kane ka por kiba don ha kata ka jinglong kaba phi sngew ba phim ïaryngkat dor shuh bad ka imlang sahlang. Phim ïaryngkat dor shuh bad no bad no bad ki paramarjan. Namar ki jingeh bad ki jingkthang ïa ka jingim ka jong phi, ki ban keiñ ïa ka jingim ka jong phi. Kaei kaba phi ju ïoh, bad kaei ka feedback kaba phi ju ïoh ha ka jingim ka jong phi. Ka long tang ka jingshah kynshew ïa ki briew. Ka dei tang ka jingshah kren beiñ ïa ki briew. Namar ba phim long shuh kita kiba ryngkat ha ka imlang sahlang bad ïa ki paramarjan ba wad ïa kiba ïeng sem. Kane ka briew ka la long kawei na kita. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ngin ïa leit shuh shuh sha ka ktien ka jong U Blei. Ka ong ba hadien kata une u Simon u la pyrkhat ha la ka jong ka jingpyrkhat. Ong kumno kat uta u nongïathuhlypa, lada dei shisha u nongïathuhlypa, un jin da la don ïa kata ka bor sngewthuh ba kane ka briew ka dei ka nongpop. Uta uba tip ïa ka aiñ, ïa ka ktien ka jong U Blei, u kynnoh bad u kdew kti, bad nga kwah ban ong ïa phi, ki jingkdew kti bad ki jingkynnoh ka jong u Simon ïa ka jingim jong ka briew ka la nang ban khia shuh shuh ïa ka jingim ka jong ka. Haba ngi kren shaphang ka jingpynïap, kam dei tang lada phi shim ïa ka suloi, lada phi shim ïa ka wait, lada phi shim ïa ka tari, ba phi dung ïano ïano, ba phi pynïap ïano ïano. Hynrei wat ka shyntur, wat ka jingpyrkhat ki lah ban pynïap ïa ka jingsngew jong no re jong no. Ki lah ban pynban khia ïano ïano. Ki long kum ki jingpum. Bad kane ka briew ka la mad ïa kata ka jingim jong ka. Bad ka jingpyrkhat ka jong u Simon ki la nang pynban khia ïa ka jingpyrkhat jong ka. Bad ka la nang pynpait dohnud ïa kane ka briew. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kum kata ka por, U Jisu, ha ka jaka ba u Simon u la pyrkhat ba U Jisu u sngewthuh ba kane ka briew ka dei ka nongpop, pynban u sngewthuh ïa u Simon ba pleng une u briew u don ïa ka jingarsap. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u kham isih ïa ka jingarsap ban ïa ka pop kaba u briew u leh bad u phai sha ka jingkylla kaba mut. U Blei u kham isih ïa ka jingarsap ban ïa ka pop kaba u briew u leh bad u phai pat sha U Trai. Bad u wad ïa ka jingisynei, kane ka briew ka sngewthuh ba kam ïaryngkat dor shuh bad no bad no. Tang kawei ka leh, ka long ka leit ha ki kjat ki jong U Jisu. Ka nang kam don kyntien shuh. Hynrei ka dohnud ka jong ka ka sngewthuh ba tang kawei ka donkam, ka long ka jingisynei kaba na U Trai. U Jisu u ong ïa u Simon, Simon, don arngut ki nongkitram na uwei u briew. Uwei u kit 500, uwei u kit 50, uwei u kit kham heh, u shimram kham heh, kham bun, uwei ruh u shimram bad ka ram jong u ka kham khyndiat. Hynrei u Kynrad u sngewthuh bad u tip ba kim lah shuh ïa ka ban siew. U la map ïa ki baroh arngut. Ko Simon, mutdur mynta nangne ba uno keiñ na kine arngut ki nongshimram kin kham ïeit, kin kham sngewnguh ïa uta u nongai ram. U Simon u ong, uta keiñ uba la map kham bun. Bad U Jisu u ong, hooid, me kren ïa kaba dei Simon. Kane ka briew ka la mad ïa ka jingmap kaba kham bun ha ka jingim ka jong ka. Ka khlem kren tang shi kyntien pynban ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ka la ïoh map kham bun. Ban ïa kaba uta uwei u khot bam ja ïing u kren ha. Kane ka kham sngewthuh ïa ka jingmap. Kane ka briew ka miti. Kane ka briew ka miti ka ksuid. Ka kham sngewthuh ïa ka jingmap. Ban ïa une uba arsap, uba long riewniam, uba tip ïit, hynrei u khlem leh ei ei, bad tang kawei kaba u leh ka long ban peit sniew bad ban kynnoh beiñ ïa ki briew. Ngam don ïa ka jaka ïa ka ban kdew kti ïano ïano, ban rah ïano ïano, bad ban pynrem ïano ïano ha kane ka por.